Simon habang arong agayeng jong me. Habang larong hakayeng jong me mame lane kayeng jong me kaladoi nem yanga ban penpau ba mem pediang sengoba bat bame me ye jenga melado hapor bawan rong gidei ban le amta wat ngi ki khasi mentaru la kum to bete Daim dai. Wan rung ayeng mung tu tak banong kong menta. Tedok sini. Kato kadai gadak ka bangi pidiang sungha. Ang Usimon ulaang lengo haba syamle ya kata kakam uang mayoi nem ya kana kakendai. Mayoi Kadno sin kalado ayanga habang arong hakayeng jong me ngalaya je ki rong surak sinang ki ba pum melabo dabor bat ka mangan sak kejat ye ki kejat junga melabo habu tu pi setei melabo uhab ya daburam ngaloong kanya ka kumiti maka keleterai Mayoi ya kane tang daki umat ki jongka kalabiang bansa je ki kidat jonga am dan kam ya ki dan banyat dau nyukli jongka kala penpriang ka penrekyang ya ki kidat jonga habang arong hakayeng jong me mela pensle peniang yanga ban penpau kum kadak bamen ailot kat kabadon hakayeng jong me melapen sele meneng om tang sya kate gajaka ngi menta syener gajing pensle seleang kalayaj ba nadu gajing ya tho pentiu gurem gum to terder ha pensle to kum peneng tip kan long hakanu gurukom tip bangi bot iki tang bahaki kalong ka bakordor ban penpau ya gadak klem pensle peniang yeu jisu meyo inem bakane ka kentai kala penpaj wat ya ka jingubi ka bakordor bat kala pensle ya kikli jonga meyo Usiman syem nang ongshu kumnuru. Badai hakata kapor usiman katba udang anglingo ya ka jingkran ka jong utrai jisu ulawan ra ya ka wei ka parsi. Ko Simon haba mes ngauto banga map ya kapop kaba kendiat jong me idru yang kendiat kalabiang Henry nomor bakane ka kentai katip banga map ya kapop kaba krau jong ka kala idru kam krau yang hadukat kita kikentin utrai jisu ulakren hakmat jong Usiman. Ko kipara bangay bayik. Kane kajo kasor kabau Jisu ukren hausiman kakren yang abat ya piru hakane kapor katno ngi jau trai jongi. Uji suwang lada pis ngauto banga map ya kapop ka bakendiat jong pi yang atang kendiat kalabiang ngangan supen bot ya ka kabala tho akaktien ka jong ulai wat bon ya uji su lada pis ngauto bau map ya pop ibaret jong pi bon la ayu kata-kata kakendai kabar ngauto bau lamap ya ki pop ki bakrau kala ai daga jinge ke bakrau tam ko Simon
Daka ba wanra ya ka parshi syapang kinong mapram. Mesim keliang san po wat san spa memla siu kiyamap yanu men sngungu kambon. Simon nuang kam sngungu yau bamap san spa mela jubab ya kabadai. Kane ka kentai ka snau thu ba ya kata. Ko ki para bangaj bayaj. Kai ka bangiyoi lengba kane ka jingya thu kana ka ba koridor lengba kane ka kten ka ba khoj ka jong bulai kai POE haba PO snau ya ka ba kum kane ka jingja. Hang ne POE yau Simon hang ne POE ya ka nong pop ka ba krau. Ko para bangaj Donte kibakot yau Jisu syakayeng. Don na pi kibakot yau Jisu syakayeng jong pi Henry kanong pop kawan hakjat jong Jisu. Kay gajing per. Kot yau Jisu nengan lek syaki kejat jong u. Pej ma pi kay kabakordor. Simon ulakot yau trai Jisu syakayeng jong u on daw lapoy hayeng itu bahayu. Henry kanong pop kabakraw kalalej hakikijat hasenda jong utrai Jisu bat katip baharu yakikam kibakraw ki jong u. Simon ngiyoi hangne ukwa banyo yau trai Jisu tang marway. Om kwa bakiway kinyo. Wan kat kanong pop ka bakraw kasyong hajan kikijat kijong Jisu udang benut. Ukwa banyo yau Jisu tang marway kiway kindo yu. Simon syamdon ka jingkit kli kabala ban kit kli yala ka jong ka jingem kabala ban kit kli na ka benta jong ki wairu don jingkit kli Simon yala deru la ban kit kli bat syamdon hiru ka jingkit kli na ka benta ki wai pat don jingkit kli kajengkit kli kalong kabadon kam hadu kata hang ne ka slapertai ngi ki bangaj ladang iladu ya ka jingkit kli ngi ladu lot ya ka jingem jongi danglong ka jingem ladam don ka jingkit kli saperkat sayala ka jong ka yeng anda pilapoi. Lada kamdon kata ka responsibility haka jingem ka jongi kai ka dor jong ka jingem ka bangayem ngia don lang hang ne kinong sinsyar jongi haka balang ngia don lang hang ne kinong sinsyar jongi haka ri ka jaj benreu ngasukwa bangan bulang ya ka wei kalong ba hato on don ain mo haka slaperthai lada kamdon ka jingkit kli. Don ain trai. Lada kam don ka jingkit kli. Kanem don ka anya ka slapertai. Bu anya yu bade. Apa dia kendu yu kulung yu bok la bok. Le yu kata ka anya. Apa ya kendu ya kentai dat la ka dat syok la ka syok. Don anya yu. Namar sisian bom don ka jingkit kli. Don anya yu ka slapertai. Sisian mengilado ya ka jingkit kli ngilado ya ka jingem barokaway balay bau Simon usyakren kato hautrai jongi kadaw kalong baum don ka jingkit kli ngi haka sensyar ka kadar haka ri jongi sitelop jong kerin dia ngi don ki hok ki beper ka bengi ong ki right Tihok ki beper.
ngidon kahok bangin keren, ngidon kahok bangin lailot, ngidon kahok banle ya kino kito kihok kibala ay na kabantajongi. Ngidon hok te. Dale umno kahok kalong bangi te. Tang bangi hap perkat ya kata kahok. Ya tho ukun hayeng. Ka DJ ka bajrong kat ni. Bom la ka bom khat arbaje steng met lu kat bau tai para marjan pat hop si hop setang bom kut mun sim no. Don ka hok henta. Don ka hok. Ka don ka hok hanrei ka dei bandon ka jingkit kli haki hok baro. Ngala aban keren lailoj ya no rayano hanrei ngadai bantep bahakata ka bangala ka dei bandon ka jingkit kli na ka banta jongki bat jonga usimon semla setia usimon semle setia ya kita kiai baro Nge kum kinong yalam phi kum ukpa phi kum kakme kali yalade la kato kahok la kato kakam kaba phile malagasnge kadainem ka jingkit khle na ka benta kalawai jongki khon ki kite nyin hap kali kata ngile ya kato kakam malagapor kadainem ka jingkit kli yaki khon na ka benta kalawai jong ka jing em jong ki ngisrang banya kamai sok akan ka pertai klem da jau sap ka dei na em ka jingkit kli na ka benta kalawai jong ki khon ngem haka pertai da ka bangi kamai ke ji da kilat ki baper ki bamyadai shu haka yemlang ka salang la ka dei nem ka jingkit khle jongi ya kalawai jong ki khon ki ba ye ki jongi kane ka kentien ka bautrai jisu ulakren hakmat ka jong usiman ka dei ka kentien ka ba krau hadu kata na ka benta jongi ngilabiang hakana ka pertai ka bangingim pejala de para bangen katno blai ukur ko yepi katno phila ban ai se ka kam ka jong blai kata ka dei ku gai yo long ko usiman udai ukhon jong galak ukhon jong putet kat ba utrai jisu urong ka yeng jong not ban pelot chipau tengka ban thit peniang kat kato ka spa ka baudon kom ta para bangai baye kai ka ba utrai ulakar ko kata ka balakar ko kadai ka jingkar ko ka bangiru ngin penpai syakakam kacong utrai ki para bangai bayen ngakerman skam bakane kadai ka benta ka bakrau na ka benta jongi ladangi hiki kimi kikpa ladangi ki balahe ki balasan ngem don ya ka jingkit kle na ka benta ka petang ka bentang bot ngidai ki breu ki baim haka kam pentrium ka bakrau tam haka ne ka perthai ladam don jingkit kle ngidai kinong sang ya ki kam ki batrium haka ne ka perthai kaya ke jingkit kle jong ingidon ngiyoi ya lagi jong ki kon ki kiti ki balaim kana ka jingem hakane ka jok jongi ka bamenta phi ki kon ki kiti phi yoi kumno ba phi dai banim hakane ka jok ka bamenta ngingen salek no ngidang syutiap tang ya ka kerteng ngin salek no na ka perthai phi ki kon phin saya jong bat kane ka jong ki teknologi ke batamai phin saya the alang bat ki ai phin saya the alang bat kita ki ai ki jingsyam ki batamai ko ki khon phiju perkhat ya kata
Piju berkanem. Pen ya emlang, pen ya songlang. Hakano kano kajaka. Bat kita, ki teknologi ki bathmai, ki artificial intelligence. Pen saya embat ki. Kay ka ba pito, ya utray Jisu, hakayeng jong pi, hakipor kibanangon. Ko kikmi, hasua bagikon, ko kikpa, hasua bagikon, kinyomat, yakine kiai, kay ka jingkit kli jonga bat jong pi. Yo bangilong tangko musiman, yo bangilong tangko musiman, hakmat. Jong kane kanong pop ke bakrao kabala ai ke buram kabala ai ke jingu hakmat jong utrai Jisu usiman ulayo ka jing penram ha utrai Jisu tang nagadau ba umdon ka jingkit kle naga bentah yalade bat ya ki wei bat to bulai ungkurku